ka gold bio oil, ka umpniang kali ka babahatam na kabanta ki kali. Ka baduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpniang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ai shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpniang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel klaim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jong ka engine. Ban apply nak benta ban bu ya ki petrol pump, pila ban pun ha ki number, pra khandai nyo saw, lai saw iwar, khandai lai nriu, ar nyo nriu saw san, Henyo saw ar khandai saw iwe henyo khandai iwe san, but lai hendriu iwe ar, pra khandai hendriu ar not ar. Pilaru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Ki jinglek men Christmas jong ki Khun Kristan ha kaleng ki jaka jong ka jala Meghalaya, kabala jutip ru kum ka jala jong ki Khun Kristan, lapan long da ki jinglek men bapher kaba ki kunhun bat ki riushimen kilit ay ki jingai ngobha sha ki khnarit kuntup ya ki temen ki kro. Menta ka janmit uba MG Kharshan Lor ubari Trai jong ka Raindrop restaurant ulalej ban ay ngobha da ka Sngi rengkat ka song pisa ya ki Khun Swet ki badon ha children's home ha mau santai rengkat ru da ka jinglek men da ka bod cake kum ka jingpan ngotanat bat ka jingai man sim ya ki ki Khun Swet ki balari la sumar ha ka children's home ka balapej bat kmi da ka Riboy Presbyterian Synod. Yeah.